Ngin ya pej menta ki kita ki film banengkong bat ki film ki bapau hapo kari kasi jantia. Ngin ya pej wa ya ki film banengkong hapo kari kasi bat jantia jongi. Ka film kasi banengkong du kade ka sinjuk ri ki live host im. Ka balashna da u Hamlet bare ngap kinta. Ha usnem cijak nai spa prophuwe. Kane ka film kade tang ka blak anhuaj. Bat kane ka film kade sepang ka jingetli ki live host im. Jong kari kasi bajantia ban yele persya ya ki parang hakapor paminsua ka film kasi banengkong du ka bala pen i hakakolor baladon kirong kade ka manik raitong lai direct ya kane ka film da u ar den du batha charya ha usnem chejak nai spa proposal bat kane ka film kalayoru ya ka panorama award ha uju usnem chejak nai spa proposal ya kane ka film ladan bentaru usken rowels imli balabam kuai haduar uble balarwai ka we kejerwai hakane ka film manik raitong ko raitong raitong ko kun sempat dunia ka film kasi banengkong ka balalong ka commercial film ne ka film kasi ka banengkong ka baya iobha kade ka mon bajwat bala direct da upradip korba ban la release house nem chejar nai spa knai pupra hakane ka film la rwairu usono nikam unorwai baponam jong ka Bollywood rengkat ka kabina Krishna Murthy la ak ya kane ka film da i hilarious marba bat iban rilin rani pensawang yala kami sini jing e bashisha kawan tanjise ka film yodu ka depat ka way ka film kasi ka bajob ya ka national award bala direct da upradip kurba bat la release house name arjar kapra ki way pat ki film kasi ki bapau ki long kumne harum ka banengkong ka film kun suet pa sempap bala direct da uyu ensun Wat ketayangan, wat ketayangan. ka baar ka film da thelut la direct da usimi khong tiang the pelot aki the pelot aki duha padahi ka balai ka film ka daw la direct da ukiki garot boy mudur bayang aku neba pin pedang naki kentin ki bas ngerju babapi ai ka basaw ka film IT la tho ba direct da u Edward Pakma basan ka film persaba i la direct da u Anthony Khongwang Kami teh sebab hi. Tish, tish. Kuat ke klemran. Tish. Kan ni kan. Bahan riu ka film ngan wat haban da syam la direct da u BC Walang bahan nyew ka film heb la direct da u Pradip Kurba Kidon bun kumap hishisha. Tu kogu ya jing slang. Bapra ka film sati la direct batho da i Edward Pakma Batutip, banadut ang red, hado benta, mamjudon kita jing sngong bang i epi. Henry, ngai si bhai epi. Ismu to, jana i temadi, pile. ka bakhendai ka film scope la direct da usimi khong tiang Distat bapa. Delai tang umpa.
Bashipho ka film haban Tony la direct da u Daniel Nogro Ngalaray ban IT lot betang hapit. Namal ditang mapi balong jonga tusa hadonu te paralog baro la dadon ki film ke banga klem jar kerteng hangne pila ban ai kerteng hapo jong ka comment section